Te khyndiat shuwa ba ngan sdang, nga ruh nga don kaba nga kwah ban, mo, ban share khyndiat shaphang katu ka jinghikai jong ki khynnah mynta. Ba kata ka long kumba la pule sdang mynne i Mama Stewart, mo, na Deuteronomy ka lynnong kaba 6. U Moses u leh aïu, u pynkynmaw ïa ki briew shuwa ba kin rung sha katu ka ri ka jingkular. Pynkynmaw ba don tang uwei U Blei. Dei, ka long pyndonkam bha. Dei, ki dei ban tip shuwa ïa kata, shuwa ba kin rung sha ka ri jong ka jingkular. Te ngi hangne mynta ruh, ngi ïoh ka jingpynkynmaw, mo, na ka ktien jong U Blei. Ba don tang uwei U Blei. Shuwa ba ngin rung sha ka ri jong ka jingkular. Dei? Dei, kata dei kawei. Bad ba u pynkynmaw ruh shaphang ki hukum. Dei, u pynkynmaw ruh ïa ki shaphang ki hukum ki jong U Blei. Ba ngi dei ban teh ïa ki ha ki kti jong ngi, bad ha ki shyllangmat ki jong ngi. Ka mut ba ngi dei ban kynmaw ïa ki, bad ba ngi dei ban leh ïa ki. Dei, kita ki dei ki instructions lane ka jingpynkynmaw shuwa ba kin rung sha ka ri jong ka jingkular. Te ka long ka jingpynkynmaw ïa ngi ruh. Mo, ka long ka jingpynkynmaw ïa ngi ruh. Te ngin kynmaw ïa kata, mo, ngin ym klet noh. Ngin ym klet noh.